Kani gade kapati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Kasang New Trap Youth Council, sang kami hapo kejelam jong General Secretary ba Robert June Karjaren. Henne kasngi ka atari ujamang kelalet yekendo, ya ka Additional Deputy Commissioner jong ka East Castles District ikong ai majau. Ban bod din biang halor ka jingyo Scheduled Tribe Certificate ki waipat ki jai benreu ki bamde ki kasi newat ki riu lomru. Habakaran hakinong patai kobor hadin kani keje kendo. Nagalang uba Robert June Karjaren ulong bayaman tahi kasang kampat la ban karani ai halor kani ka menta. Hendrai kan abban hadu ka live hotrek mentau bena jemang hadian baka office rekam jong deputy commissioner kan sasyong ban bisar benia ya jing sim jai ki khasi jong ki weipat ki jai ben reu ki badai ki barjala katkum ki jethu ki nang ilam jong HYC la ongru baki laingot ki barjala ki balapan kala sakajat khasi ki kintop yo varun kashina bat ka pearls ki balapan kala sakajat lingdo ba kiladon bun ba kini ki beru ki banabar ki bala shim kabu ya kajat ka khong jong ga jat beru jong ni tang ban yo long khasi jubon kidon gitu ki ba klem ga jingbet jong ki kor ki shu shim jat te ki bobun jat ki jat kidon pat gitu ki beru ki ba tang na yui fedebet bale ano tri kala kala jat kala khong no ene de kidon pat ga gitu ki beru ki ba ki ber ki khon jong ki mixed marriage kita lihat cabar kita ajak dakhar kita wan hane khasi kita ajak khasi ti kani ga jinglong jo gini ki beru ki bobon ka penlong yang ngi seng ba ban hab ban sim khia ya kani jing tu jat kulmar jong ki beru ki banabar balai ki sim jat ngatrai pisung thu hi ba ka jet beru jongi dan sibun ba ka jing mentoi na sarkar kum ki exemption na ken tax kum ki jing light na ka trading license kum ki jing light na ki kum ke jeng yo lab banthit jaka yo puta ka security bat kum ni kum tai ti ki beru haba ki yo i ya kini ki jing mentoi jong na ka jet beru jong ni yele bat su kala khasi jubor na ka port sa port ya ka ba na ka leng jong ka seng nim so ya hab hai hi ru em ya ne jing le ti kum pitep ha ki snam ki baladam ni na ka leng ka seng ni lawat jing tep na ba ka ati ai ya ka wei ka ya armut ki kini ki beru ki ba shim jat lingdo jubor nila chalen hopo jong ka appellate authority jong ka council khasi trai hangtu ka appellate authority jong ka council ka lapan san ba ka jing shim jat lingdo jong varun singkhania ba jong ka sniha singkhania kamlong kat kum ka ti distur khasi ba kimdei hiru khasi ka council ka lapan du ya ka jinglong khasi ki jong ki handrei wat la ki ladu makana ka jinglong khasi kidang don pat ya ka schedule track certificate ki jong ki kabumut ki du makana ka jinglong khasi henre kidang di bat ki siltrat pan ti kumta kaba ka office kaba di kabala ban pendu ya ka siltrat pat kan di ka DC office sama beli di ka DC office kabala issue ya ki siltrat ki jongki jingker pat ka jongi ka seng kalong ya kini ki jat lingdo min tip shu ha ki di ka jat lingdo yu henre yo le si ki di kini ki lingdo badon jing tip ne kam ya kaba kinwan sakman ya ka ban protes lang ya ka ei ka ba kini ki buru kila simjat wat ngak mi nanti dah ka ba trilang khamtam ya jong kan dor bar ko lengdo wat lang yang tip ka dor bar ko lengdo yu ki ba ki kam ma ki ngen kmi nanti ba ani ka jing ya khon jong ka seng ban pendu ya ka jing long khasi ki jong ki kan sei so ki yang mentahi ngen parla ban ong ei nama beli kadang dan ha screening proses ragi kmi nanti hi ba ka screening committee kan aya ka recommendation ke bobiang show DC ban penduk ya ke ST jong ka pers ban lada ka ST jong ka pers kala kut no ka tu ka sat ka jing surrender jong ki khun ke jong ka ya ki ST certificate kana long valid phi menta ka long ba kitu ka kitu ki arngut ka sniha bat warun kidang surrender tang ya ke ST hari ka DC office kampat simrai la penduk nam ya ka jing long ST ki jong ki haswa bakin sim ya ka rai ban penduk la ne ban cancel ki haban le na screening proses ya kebakan ni ju ka screening committee kan syom di yang mentahi ku mau ngopi ni haban up ya ka live hotere jong prime but hadin kata yang kami nanti bengin sayo sendon ya orders na ka office yang DC la penduk la ni entertain ya ka jinglong silutrat